ban nang ai shuh shuh ïa ka jingshakri sha ki paidbah ka thaiñ khamtam hapoh ka constituency, u MLA jong ka Umsning constituency u Bah Jason Sawkmie Mawlong, mynta ka sngi ka 17 tarik u bnai Nohprah 2021, u la wan poi sha ka shnong Nongrim Jyrmi na ka bynta ban ot ribon kum ka dak jong ka jingplie ïa ki jingmyntoi kiba kane ka shnong ka la ïoh ban pdiang, kiba kynthup ïa ka jingplie ïa ka ïing skul Lower Primary kaba la ïoh ïa ka jingmaramot lane ka renovation, nangta ka jingplie ïa ka jingpynïoh na ka liang i MDC i Kong Magdalene Sawkmie Mawlong ïa ka light ïa ka ïing dorbar baroh kawei. Kontraktor, mana kontraktor tu? Bad ha kajuh ka por la lah ruh ban pynlong ïa ka jingai khusnam sha ki khun samla kiba la ïaleh bha ha ki examination SSLC kaba la pynbeit da ka seng samla shnong ryngkat utei u nongmihkhmat. Ha kane ka sngi la ïadon lang naduh u MLA u Bah Jason Sawkmie Mawlong, u Bah T A Lapang uba dei u rangbah shnong ka shnong Nongrim Jyrmi, u Bah B Lapang, u Bah Pynshai Lyngkhoi, u Bah E S Mali, u Bah Alfonso Lyngdoh bad kiwei kiwei. Ka long kaei ka sngi ba sngewtynnat ba hangne ha shnong ba ngi ïoh ban wan shim bynta ba ki skim kiba pher bapher. Na ka liang jong nga kum u MLA phi la ïoh mynne ba ngi la plie ka skul. Te kane ka sngi ba hangne ngi ïoh na i MDC mo, i Kong Maggie ba dei i MDC jong Umsning constituency. Te ka burom ba ka leit sha i, namar i la sngap, i la ïohi ba la sngewthuh ïa ka jingdonkam ha shnong. Bad i la ïoh ban noh ka skim ba ïoh ban leh wiring hangne ka ïing dorbar. Ka long kaei kaba sngewtynnat namar kano kano ka ïing dorbar namar don hi ka wiring kaba biang ba pakka. Na kam don hi ka light mo, te ka jingjia namar kam don wiring ba pakka te ka light kam don hi. Te mut ki meeting kiba pher bapher na kiei kiei ki don ki jingïalang ha shnong, ka long ka jingjynjar. Te nga ngeit ba la i dei i skim iba rit mo, i dei i skim iba rit. Ba dei i long ba ka jingmut ba dei ka long ba da ka mynsiem kaba kylluid hi. Kumba nga kren nga mynne ba ngeit kumba bad i mo, i MDC i hynmen jong nga. Kumba ngi ïa don syndah bad phi bad ka shnong, ngin nang ïa bteng ïa kane ka kam. Ba nga la kren mynne nga ong ba ngin ïa trei lang mo. Kano ha kano kano ka bynta, kam shnong da kam balang mo, namar ki samla, namar ki longkmie ne ki longkpa, ngi arngut mo, ngi arngut ngi MLA, MDC, ngin don syndah syndah bad ngin nang ïa bteng. Sha i MLA ka jong ngi kumba la ong mynne, khlem da pynslem i la ai ka jingïarap lyngba i Bah Jesli mo, syngkli ba phi la phah ban pyndep, ban pyndep, ban trei, ban tap ïa ka tin. Te namar kata kum ka dak kaba ngi kwah ban ai khublei phi ha kane ka por ka mynta. Te kum ki nongshong shnong to ki pynpaw da ka jingkmen ïa ka jingai ka jingnam ta kata ka skul haba i lah ban lah ban pyndep ban tap tin, te ngi ai khublei. Khublei shibun. Kaba ar nangta ka long ba na ka liang jong i madam MDC ka jong ngi ba lah ban don marpat na ka por hangne ngi sngew kumba i don. Namar na ka liang jong i i la phah lyngba i MLA hi ban plie na muna kane ka skim ka jong i, kane ka skim MDC ïa kaba ngi la ïoh ban wiring ïa kane ka light. Ha ka por ba i wan mynshuwa ha ka sien kaba nyngkong ba i wan ïalap election mo, na ban shuwa ban ïeng MDC. Ha kata ka sngi ka long ba ka light ruh kam don hapoh shnong. Nangta ngi ïa bun kam kumno ban wiring ka light ban pynïoh light. Ngim don light. Te ha kata hi ka por na ka liang jong i, na ka liang i kloi ïa ba ong ba hadien ïa phi la jop ngi kloi hi ban pyndep ïa kane ka kam kaba kyrkieh ha khmat eh. Namar kata khlem da pynslem na ka liang jong i ruh ïa la kloi ban ai ïa kane ka skim na ka bynta kane ka ban wiring ïa kine ki light ka jong ngi. Ym dei tang ki light ngi ïa hangne ki fan, ki pangkha, hangne kine ki baroh kiba donkam ngi sngew ba ka la biang na ka bynta jong ngi. Te namar kata ngi kwah ban ai khublei kyrpang na ka bynta jong ngi ka long ka jingkyrkhu na ka liang jong ngi, ym tang ngi ïoh ban pynlong da ki dorbar, da ki program kiba pher kiba pher ngi lah ban pynlong kumne ba ngi long lyngba ka jingdon jong kane ka light. Ynda phi la pass bha kane phi ïoh ïa ka percentage kaba heh, ka mut kan long ka lad lane ka entrance na ka bynta ka class kaba kham shajrong. Lada phi thmu kano kano ka jingthmu ka jong phi ruh, ka mut ka la don lypa ka lynti na ka bynta ka jong phi. Hooid, phi ïoh mad shibun ki jingeh, ka Ka jingduh, ka jingkyrduh kumba hangne shnong jong ngi, ki kmie ki kpa jong phi, lade phi wan ïa ki longïing kiba duh, ym don ki riewspah. Hynrei ki dei ban kynmaw ïa ka jingsneng jong u myllung bakhraw jong ka ri Khasi jong ngi, u myllung Susatang. Ïa kito kiba don ka mynsiem ban kiew shaphrang, ba kin kiew sha ka nam bad ka burom. Ba phi dei ban trei shitom, phi dei ban ïeh lut ïa kiei kiei ki jingeh ki jingpynwit. Ngi kwah ban pynmih shuh mynta ki khlur jong kane ka shnong, nangne na shnong, nangne na thaiñ, nangne na poh ka district hi baroh kawei. Kam pher ka sports, pule puthi, na ha kaei kaei ba phi don ka interest. Phi ki khun samla kiba don hangne, te shim ïa kata i nuksa iba rit kaba nga ai hangne. Ba nga kwah ban kren ruh ka bynta kaba ar ïa ki longkmie kiba don hangne, ki longkmie ki longkpa. Phi ïa ki khun jong lade, lada ym dei ki san ngut kiwei kiwei ruh, push ïa ki, ai ïa ki kata ka mynsiem. Namar ha ka juk mynta ngi donkam ïa ka jingnang jingstad. Katba ngi nang ïaid shakhmat, ka jingnang jingstad ka long kordor haduh katta katta. Namar ka jingnang jingstad ym ju don nonglah ban knieh noh phi. Ym ju don nonglah ban knieh ka jingnang jingstad. Phi ki longkmie kiba don hangne, ki longkpa kiba don hangne, baroh ki khun samla kiba don hangne, trei shitom, da minot, bad ïa kaei kaei ba phi don, phi thmu, dei ban don kata ka jingangnud, kumba ki ong da ha ktien phareng, fire in the belly, dei ban long kumta.